ya ka saindur jongo bale ka jinglong jongo bale ka jingmod jongo bale ha ka jingim jongo habaula yo ya ka saindur jongo bale ha ka jingim jongo ka jimbetar jongo ka jingmong jongo baro kalalong ka jingai ya ka jingir ka jimbetar ka kalalong ka sbo ha ka jingir hapo jongo ka jingisi kala kalalong ka sbo ban pen he shushu ya ka jingir hapo jongo ngipat ngilang mar kompong ngi pinter kong ya ka jingir jongi ngin pinter kong ya ka jings ngaulam jongi ban ngi pen kalang ding ya ka jingdom ka jimbitar jongi ban ngi embarro shi jingim jongi ha ka ba pen kalang ding ya ka jingdom ka jimbitar ban ngi don bon ginya ban kershan ya ka ne ka jim mong jongi u Joseph ulalekum no ula ong u blehi ula aye yanga ya ka ne ka jing shitom u blehi ula aye yanga ya ka ne ka jing lomra u blehi ula aye yanga ya ka ne ka jing jinja bad u blehi ula aye yanga ya ka ne ka kardan kanamba ngalaban ni arab yapi u ble ula aye na dong shadong haba u ble u aye na dong shadong yangi don bon gibru ki bajid u ble u aye ki jing shitom u ble u aye ki jing jinjar u ble u aye ki jing pang jing shitom u ble u aye ki himen ki para u ble u aye ki jing tarais new u ble u pinjinja u sha yangi banyai lemba ki jing jinjar karamba unse madan ya ka babatam nagabinda jongi lemba ka jingyai shamen siam jongi nangda u ble un aye ya ka ba kongsan kumbayo mad u Joseph ula kerlalong un nongyalam u bapaunam na marudon ka men siam ban map ula kerlalong un nongsen shar badon bor na mar udon ka men siam ban map ula kerlalong un nangyarap ye ki nongwe na marudon ka men siam ban map ula kerlalong un nong snawlem ya ki himmen ki para ki bala dino yawu ki bala shetkarla yawu ki bala klino ya ka kindo ka siap ya ka kaspa ka po ya ka burom ka nam ka burom ya ki kimi ki panawu mindawu ong ngayang hakama jampi ban kadup ya pi